Na Rympei U ka channel paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Hakabai day berkajing dan keti ki laingut ki shenrang ki balawan lang sa Sohra ban penyap yo Raja Raghuvanshi nakaliang jong Deputy Inspector General DIG of Police jang ka Eastern Range u Davis NR Marak IPS ulayathu ba la pyndonkam daki lightly ki scooty bat la shimwai ro na Shillong ban leit sa Sohra ka wei ka day ka ba pyndonkam da ka sunam bat u Raja Raghuvanshi kat ba artlipat ka day ka ba pyndonkam daki laingut ki badan keti ban penyap yaw Raja lai thu shuru bahdin bala shem ya ukping mangal sutra ukping bala ding daki kenthei badang dep ya tho nakasnduk ka bala e hakawei naki suitcase hakawei ka homestay Sohra kala pelengo ya ki pulit nakadawa kumnu ka Bri U ka badang dep banya tho kan shu e no yaw ni ukping ubala deng bej kat kum banget ki Hindu ban pen i ya ka kular kum ki shikurim kumta kala ngam kata ka jing perkhat haka jing toket ban suba bakadan ketika sonam haka ni ka kam khamtam hadin bala shemru ya ka met yap jong Raja kumju ka waj ka bara pyndonkam ban le ya ka ni ka kam udi IG ulong shushu basakawai ka bala pen suba yaki pulit habaki la pej hakiran san social media yakini ki arngut kadai bom dan setia kanu kadur ka bala bu bakila shondur daka baki dan lang hakani ka por balik honeymoon syakani ka jaka habakli udi IG ulong ba kumbami menta kala longru kum kata ka love triangle tamba ansapet bat pentikna yakani hadin balami lot ka jing toket habakli shushu umarak ulayathu ru bahadin baladep bat penyap yo Raja baroh samut kilap head na wood hado hamau kodok daki scooty hakaba hakani kasunam kala shimno daka taksi udi IG ulong ru bay ka scooty bala shimwai daw Raja bar kasunam kala bandai ba uway na kilaingut kini ki shenrang ki bala leit bo yakani ka scooty sa Sohra rim badru kila leit phet no pat sa Shillong daki artli ki scooty ki badang dan